Kani gade Pati CTV. Kasnong lum dengan gede kasnong kamahnyau hapok ka Mausan Ram Community and Rural Development CNRD block bahkan yo ya kasernat open defecation free lani ODF kabalat banlek pankhana pathar syarut syakar. Ya kani kasernat lalek ban penkamti do ba pi mukhem u BDO ka Mausan Ram block ha kasnong lum dengan kabalalong henen kasngi ha ka jinge don lang u ba R1 pai wan snong Serdar Kadwara nong ternam CM ship bat layo ro jingkren na urang ba snong kalum dengan uba leader well CM le uba ki nong besau SDO PHE Mausan Ram subdivisional officer layo ka jingrwai na ki khna snong ka seng samla snong ka jingele kai drill na ki khna school bat ya ka jingelang la penya do ba Backstar CM le uba de cluster coordination ka Swachh Bharat Mission SMB haba jingkren hagani singi kum kongsan uba pi mukhem ulaong baka Mausan Ram block ka angnut banyo ya ka ODF block hadu usnam 8,000 khatnyo henry kani borok kan seiso dei tanglada ka don ka jinge lang bat kinong snong ba barok kilong yeng kin don laki pankhana ban lat na ka jinglet pankhana pathar ji hantai ki sim kita ka bor ge jong giru nda ki sim bagadi ka slam yom bagadi ka jingtem ka jingpang jingtem yom nda Henry kamdi ke kadai na kadau kolong ba na ka jinglek bar pathar ngilek si klau ki patap abawan ka slap ladei ka por slap ladei ka por yu ka to si ki jaka si ki telungum bagi de ban bam bandi kawan ka khalara kasar ye ki jingim ki bakordo jong kilong yen nganga sulungo habang apayu bahang ni hari jaka ni ke kentas nong lom dengan ngalingo hati sor selong bangadon ngadon asendak man ke singi ya kini wa akra mensuang idang ri ni sai puai do kha nge jingiru duan wan rules di dodiam nge jingi anta barang ale school apo mau har kristian isi jingi tingalingo menta mlasyu bandele kuno ngamtip kani ka award ladingi temu banai ante sor selong ngamtip gilane am na kalian department banai habapai nakman i labyang lut di paikana kien gisam garong garup labyang lut ante sor selong renadin pat di pelai seki umbam undi tingas rai kalamu banyak ai kumnya kani ka award ante sor selong balai mla kiru start sudah ki officer kiru sampang sudah balai ngemla bantelakam Daki kelur te ke sorkar ban penkhoj ke wam khra nari baro ki kelon sa ka jinglengo kadang kalong ba ngim sim khia kam don shu ke jingi ade ko buron ya kasnong jong ki namarwa nong ti ba hado benta hapo ka blok borok away kene de kasnong ka banyo kaba ngila dan ai ada sertifikat pat declare patai kasnong kaba khoi kaba suba rang ba snong ro ulang kampau ya kejinge ke bahar pam ke ba kasnong kalai indo kapar ba piele banyo ya kini kurang parna snow nato mantep ya kajing khana lengkat jong kasnong jong ki hoi ka wei nak snong ka ba kamlong unik ka ba kamlong pel dan ayasno norba haman snong ka ba malek ayasno ke jing khana na ka kasnong ka ba pel ne ne snong ka tan ka jing snong kana ka ba kam pel patnam patla ban on ka e ka tan re ki snong snong tin kam ti bhai ka ta henre nang ki bangin subarngan mangi bangin suong mangi bangin sudikte mangi na pa office kanan pa is lada ki pai ba dong song snong ko fer ni ka blok pim dan ilang ban ni pim dan pimi tre lang ba kasnong ngina pa is re lomba kani ka program ni na karpa pat apa ni ka tingira na baro kinong song jong ka blok bakini dan lang kat bangi nang bangin la ban declare ya ka Mausan Ram block kum ko ODF block usnam 8,000 khatnyo Kani gade Pati CTV.